Te ma rangbah phi la poi slem ha Bijou? La kylla hin kumne. Phi wan marwei? Wan marwei ka. Balei wan marwei? Wan marwei ki bun kam te ki kiwei kiwei pat te. Hap wan marwei. Te phi wan beit na shnong? Wan beit na shnong. Te mynta phi la dep peit ïa ka film ka long kumno? Film te ka best ka. Ka ai jingmut ruh ïa ngi ki jaitbynriew Khasi. Ha kine ki juk, ha kane ka juk ba mynta. Kaei ka jingsneng, ai jingmut, kaei ka jingmut ba ai jingsneng? Ka jingmut ite ka long ba ïa ki kynthei Khasi hi, kiba long kiba ïoh, kiba nabar jylla ke. Long ki dei ma ki te kiba pynshlur, lane kiba tan ke, kiba pynkhring ma, ba ïa, ba jylla ïa ki kynthei Khasi. Te mynta phi ma leit phai noh shnong ne phi sah Shillong? Em, nga leit phai noh shnong hi namar nga wan ruh nga leit ruh. Phi wan thied jingthied artat ne phi shu wan peit khnang ïa ka film? Wan peit khnang ïa ka film. Namar la kwah ban peit namar ka thrang dik dik. Te kaei ka jingïohi ba na pdeng jong phi ba kham shu jingmut teng ïoh kum rkhie kato ka part ne kato ka film? Ka part te kato kaba ong ba, ong tu mama. Ma nga kato khun thai Khasi kato. Namar u tbit bha ban kren ma, i ba, i tbit bha ban action ban long haduh ban kren ka jong i. Ka long ïa syriem thik, kha ke. Mynta shu ngam nang shu ban ong ba ngam sngew ba ïa shu ban ong dei Khasi ke, nga shu ba dei kha. To phi, ki actress pat, kaei ka jingïohi namar ki dei actor actress ba dang thymmai. Phi pat, phi ïohi kumno, ki la biang ne, kaei ka jingïohi jong phi? Baroh ki dei kiba dang thymmai mo, te ba long ka action jong ki te tip top baroh. Ki ïa best lut namar ba ki dang pyrshang. Bad nga ai mynsiem ruh ïa ki ba kin dang ïa shaphrang, ki kam snar film, kam act film. Bad ïa baroh ki nongpynmih film Khasi, nang kin ïa shaphrang. Kumba ong ïa iwei i actor mo, i mama, ka jaitbynriew jong ngi kan kiew skhong. Te mynta haba ka film Ka Juk ruh ka la jan, la don em ka jingsngewkyndeh dik dik? La kyndeh hi, to shu ïa ka dei ka poster te. Te phi la, te lano ka film jong phi kan wan ha Bijou? Mynta hi kan da slem shuh hi namar ba ki la duna ki film mo. Ma don ha lain mynta. Phi don ba lai ba ka, nambar ba katno mynta ha Bijou hadien ka Kome Jong Nga? Tip ngam kynmaw shuh phi namar ba i leh i ba Kiernan Rum i ïoh ïa nga ka nambar ba lai mynta hi. Nambar ba lai. Nambar ba lai. Ka mut hadien Kome Jong Nga sa kaei, sa kaei ba la ri? Sa wan sa film Dkhar. Em, Khasi kaei, film Khasi? Khatsaw Phra. Ka wan sa Khatsaw Phra, sa wan sa Khatsaw Phra, wan sa. Wan sa Khatsaw Phra. Te mynta phi la wan kyrshan ïa kane ka film Kome Jong Nga. Te kaei ka jingkyrpad jong phi?